Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri pop sudah. Himdan hi ka boarding ban ayang ni. Suam mem ta. Ngalih ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Himdan la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Executive Committee Jongga Dorbash nong pendeng ray nong ston klapin shai halo kubor blapin mi hakwe ka YouTube news channel haka South Ujumang arhajar apun rio da ka balakin no bakal ka jing krong pisa arhajar san spa nagi trokit khau ha FCI go down ha pendeng ray hakir teng jongga shnong kat bana kalyang Jongga Dorbash nong kalong bakam don jing tip i ru em ya kata ka jing pinbet ha pendeng nong kit khau baru kontraktor ban krong pisa ha kudam jong ke FCI usor raja shnong ba M Marwen baru sekretari ba WC Imli kilaong bakador ba shnong pendeng rei kapha krong pisa tangai ka bay parking kata ha kador san phuting ka na kuwe ka truk kumta hadin ka jingmi jong ka khubor ka shnong lalum kirki eg executive dorbar jong ka shnong ha ka santri ku jumang arhajar apun rio ba khotru yu manager jong contractor bat ginong trei ban tokit bat bakin ai jingpin shai luikin rum ken ram Nakalian wat so pedari ni kuat ban pensai ba halot ke jing kuat halot ke jing tho ne ke jing kono ba daga sen MC Toda ba ka sram pedang rei ka pak lum isa arja spat pengka apo kodang FCI pedang rei na kalian ka dor sram pedang rei ka pensai ba kamdon kono ka taka jing pak lum arja spat kumbala kono daga seng MC Toda rei ka haka jing sha na kalian pat sram pedang rei rengkat ke jing hulang jong kadawat sinong pedare parkisi nila palum tang santo tangka kum kabai parking lot dan parking fees kum kabaya ban halor jong kene ka phang yak ba u sodar ba kunchai kata hak ba i nong tre jong ka FCI kurang labor rengkat bat manager ubade u manager jong u kontraktor yong ba pesnong kapha lum arjar sanspa Nrei kene kam sim long kumta. Kade tang nagadau jong ka jingbom suthu jingmut hi apdang ki nong trei ki labor bat u manager rengkat bat u kontraktor. Hak ba kila lum ya kene ka pisa nag benta ban penmi ya ka baikit bai ba jong ki. Damar kata gadau ni narliang jong snong ru ngirap da jing sukhya ka khrau. Halor kini ki kenrom kenram bat kat ya keba ngidon ya kebor kebut ngila persang ban wang ni kini ke brokhot ha keba nilai penbet ya kene lembaga executive committee ha keba ngila khot kerki tang ha din sisgi balami keto ke kubor ha keba ngila khot ya labor baro tibetre po FCI nang ta yu manager balabu ta kontraktor ban pensai halor ka executive committee ban kata ke jing pensai jongki ni sungthu bakladon ke jing le bakla ke jongki klam ke jing penbet rengkat bat ke snong bat ni ngimdon jing tip lor jong kane ke jing lum pisa bat ya ke ba nakliang jong kum nakliang jong executive committee ru ngim kubur kane nrei ke ba sultanat pat kalong ba din ba ni laya penbet rengkat bat ke bor district rengkat bat ke bor jong ka FCI kodau kumjuru baru kontraktor bat ki labor ila poisa ka benta jong kajing ya bed kajing ya pit ya biang na ka benta ka bha kamiat jong ka imlang salang bat ki kam baro tang sisni hadin ilala ban pendap bat ha ka nyu terik nadu kan riu terik lasdang ban kit yo khau bat penhap yo khau bat hadu menta kam dan su kono ka jing bom ya bet ka jing biang apdang ki labor umju ru ki driver kelas luhun ya ke ba kata ka jing bet mai kala long apdang jom ki driver rengkat bat
kontraktor uba lengba manager bat kunjuru ki labor ki batrei hangte FCI. Dengan ekstrem ba kumbaga snong bat isi hagini kisi la belot kam jam panang ekstrem ba panangis kan ante ko sai kan isu ko minjia din abot kumba hagatugas ni na kaliang kontraktor ki labor bat manager ila dep panpendai ketika kam pananta hagini kisi lui ba kai jing penhap bat jing tabe kau lai ai bai sakawai ngapam nong ni ba kum kasnong ada kerpat tan kin jius lan iseng halang ba Selamat kinwan po snong ide pada tip kay ko kadang bakin su lekin mi ya kubor ibam don jing bam dam jing sia dengan kerpat ki ba nampai jing ha jong dom tan nama kun kini jing dia kan mon dia ko dom tan jing ni kerpat ki kian tiu seng halang ba lada kadang kan over jing to suba tip sa ko snong sang ba nakalian ka snong rekat ka jing lang ki nila ba ne be je kinu jing ada nombor perkawer mana kerpat fi ba ka dik FCI ko daw ada su kri ko ba ka pam kinu jing iba tebon yo emu hau na tega ko daw panakalian ka snong kloi ba ong ki ba nak ta jing ha joga thai dang ma ki bru wi inja na te kharasan ide ban yo ya ka bha ma ki leyo. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.